Hangne phin lap lut ïa baroh ka jinglong kaba sngewrit jong u Lionel Messi, bad ba ym dei ba nga ïaroh ruh, hynrei kaei kaba la jia hadien ba la kut ka jingïalehkai ka Argentina pyrshah ïa ka Cabo Verde ha ka round of 32 ha ka jingïalehkai FIFA World Cup 2026, kan sa ktah shisha ïa baroh ki riewieid football ha kylleng ka pyrthei. Khublei ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki video ha kane ka channel na ka por sha ka por. Bad ka jingkyrpad ruh, lada phi dang dei kiba na thymmai, sngewbha ban ai ïa ka jingkyrshan jong phi da kaba phi like bad ban subscribe na ka bynta kiwei ki video kiba nang wan kiba man ka por. Ka jingïakhun hapdeng ka Argentina bad ka Cabo Verde ha ka round of 32 jong ka FIFA World Cup jong mynta u snem 2026 ka la long kawei na ki jingïalehkai kaba pynshongshit tam ha kane ka lympung. Wat la bun ki paidbah ki la khmih lynti ba ka Argentina kan jop suk namar ba ka dei ka lahduh jong ka pyrthei, hynrei ka Cabo Verde ka la pyni ïa ka jingïalehkai kaba khraw bad kaba la pynlyngngoh ruh ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ka jingïakhun kaba la kut noh da ka jingjop jong ka Argentina da 3 la 2 gol hadien ka extra time, hynrei wat la ka Cabo Verde ka la shah rem pynban ka jingïalehkai jong ki ka la ïoh ïa ka jingïaroh na ki paidbah, ki nongkren football bad wat na ki nongïalehkai jong ka ri Argentina ruh. Uwei na kiba la paw tam ha kane ka jingïalehkai u dei u goalkeeper ba 40 snem ka rta jong ka Cabo Verde, u Vozinha. Ha ka jingïalehkai baroh kawei u la pyni ka jingstad bad ka jingshlur ha kaba u la pyllait haduh phra tylli ki kabu thep gol kiba shyrkhei jong ka Argentina. Lehse lada ym dei na ka jingïalehkai kaba khraw jong u, ka Argentina ka lah ruh ban jop da kiba bun ki gol pyrshah ïa ka Cabo Verde. Hadien ba ka jingïakhun ka la kut noh, ka la don ruh ka jingjia kaba la ktah mynsiem ïa kiba bun. U Vozinha u la leit ban ai ka jingïaroh ïa u kapten jong ka Argentina, kata ïa u Lionel Messi. Hynrei hashwa ba un kren ei ei, u Messi u la kdup ïa u bad u la kren da ki kyntien kiba dap da ka jingburom. Katkum ka jingïathuh jong u Vozinha, u Messi u la ong kumne: Phi dei u goalkeeper uba khraw tam, uba ki briew jong phi ki dei ban sngewsarong ïa phi. Kumta kine ki kyntien lehse ki la long kiba kordor tam ha ka jingim jong u Vozinha, ha kaba u la ong ban ïohsngew ïa kiba kum kita ki kyntien na u Lionel Messi, uba bun ki kheiñ kum u nongïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football, ka long kaei kaei ka jingkmen kaba khraw palat ïa u. Haba ïasam bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakhun, u Vozinha u la ong ruh: Nga leit sha u Messi hadien ka jingïalehkai, shuwa ba ngan kren ei ei ïa u, u la kdup ïa nga bad u la ong ba nga dei u goalkeeper uba khraw bad uba ki briew jong nga ki dei ban sngewsarong ïa nga. Ka long ka jingkmen kaba khraw eh ïa nga, ngan ym klet ïa kane ka por haduh kaba kut jong ka jingim. Hadien kata, u Vozinha u la ai khublei ruh ïa u Messi bad u la khot ïa u kum u nongïalehkai uba kynsai tam ha ka pyrthei. Nangta u la pan jingbit ruh ba lada kin long ban ïasam ïa ki jersey kum ka jingkynmaw ïa kane ka jingïalehkai kaba kyrpang tam. Hynrei da ka jingkmen ruh u Messi u la phuh samrkhie bad mynjur ïa ka jingpan jong u, ha kaba u la ong ba un ai ïa ka jersey jong u ha ka tunnel hadien ba u la pyndep ïa ki jingïakren bad ki lad pathai khubor. Kane ka jinglong jong u Messi ruh ka la pyni shai ba wat la u dei uwei na ki nongïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football, hynrei u don pat ïa ka jingsngewrit bad ka jingburom ïa kiwei pat ki nongïalehkai. Kane kam dei ruh ka sien kaba nyngkong eh ba u Messi u la pyni ïa ka jingïadei paidbah bad ka jingïaburom ïa ki nongïalehkai jong kiwei pat ki kynhun, ha kaba Ïa kane u ju leh hi barabor. Haba phai pat sha ka jingïalehkai hi, u Vozinha u la pynpaw ba wat la ki la shah rem, hynrei kim don satia ka jingsngew ba ki la duh burom. U la ong ba ka Cabo Verde ka la lah ban ïakhun pyrshah ïa ka lahduh jong ka pyrthei kum ka jingïaryngkat bor. U la ong, mynta ka sngi ngi la ïakhun kum ka jingryngkat bor bad ka Argentina. Ngi la ïalehkai pyrshah ïa ka lahduh jong ka pyrthei, hynrei ngim shym la sheptieng ruh, ngi la ïoh ïa ka kabu ban thep gol bad wat ban jop ruh ïa ka jingïalehkai. Ki paidbah ruh kiba peit ïa kane ka jingïalehkai ki la ai ka jingïaroh ïa ka Cabo Verde, ha kaba kiba bun ki la ong ba wat la ka kynhun kam dei kaba heh kyrteng kum ka Argentina, hynrei ka jingïakhun jong ki ka la pyni pat ba ha ka football ym don ka jingïalehkai kaba lah ban tip lypa ba mano ban jop bad mano ruh hi ban rem. U Vozinha u la ai khublei ruh ïa baroh kiba la don bynta ha kane ka jingïaid lynti jong ka Cabo Verde ha ka World Cup. U la ong, shisien ngi sngewsih namar ngi kwah ban bteng shakhmat, hynrei nga sngewnguh pat ïa U Blei, ïa ki paralok nongïalehkai jong nga, ïa ki coach, ïa ka Football Federation bad ïa baroh ki paidbah kiba la kyrshan ïa ngi naduh kaba sdang haduh kaba kut. U la ong ruh ba kane ka jingïaid lynti ha ka FIFA World Cup 2026 kan sa kum ka jingkynmaw kaba kordor tam ha ka history jong ka football ha Cabo Verde. Wat la kim shym la poi sha ka wat kaba bud, hynrei ki la pyni sha ka pyrthei ba ka ri kaba rit ruh ka lah ban ïaleh pyrshah ïa ki kynhun kiba khraw tam. Ha kaba kut, ka jingïakhun hapdeng ka Argentina bad ka Cabo Verde kam dei satia tang ka jingïakhun football, ha kaba ka la long ruh kawei na ki jingïathuh khana shaphang ka jingburom, ka jingïalong paidbah bad ka jingïasngewthuh hapdeng ki nongïalehkai. Ki kyntien kiba u Lionel Messi ruh u la ong sha u Vozinha kin sa sah jingkynmaw ha ki snem ki ban wan, bad ïa u Vozinha hi wat la u la shah rem ha ka jingïakhun, hynrei u la jop pat ïa ka burom jong uwei na ki nongïalehkai uba khraw tam ha ka history jong ka football. Kata ka pyni ruh ba ha ka football ym dei tang ka jingjop ne ka jingrem kaba kongsan, hynrei ka jingïaburom bad ka jingïalong paidbah bad ka jingithuh ïa ka jingïatrei shitom jong kiwei ruh ki long kiba kham kordor tam ban ïa kino kino ki trophy.